Ha ka miet jong ka 20 tarik Nohprah 2025, kumba hynñiew tylli ki kali kit skum kiba wan na ki thaiñ Tyrso, Ri Bhoi District, ki dang ïaid ban rung ïa ka surok na jan ka Toll Plaza Mawkhanu sha kamon, kata ka surok kaban mih sha Mawpdang bad ha katei hi ka jaka ki la shah pynsangeh bad shah kylli jingkylli ha ka kynhun ki briew kiba kynthup lang ïa ki Khasi bad ki bar jylla. La ong ba kitei ki briew kiba la shongshit kiad kim shym la kren tang da ka ktien hynrei ryngkat ka shoh ka dat bad hamar ba la thnam bha bun na ki bar jylla ruh ki la phet noh bad ki la suba ba ki dei kiba trei ha katei ka Toll Plaza. Shuh shuh la ong ba don kiba la mynsaw bad don hapdeng jong ki kiba la phone ïa ki bahaïing ban wan shaw. Kine ki kali kham hadien ki la ïoh ban leit buh skum kba da kaba ïaid na ka surok kaba don kham ha khmat ka Toll Plaza kaba lad pat sha Mawtawar bad don hapdeng jong ki kiba la mynsaw ki la shah ïalam noh ha ki bahaïing. Hynrei uwei na ki uba dei u nongkhaïi skum kba uba ai wai ïa kitei ki kali uba tip kyrteng kum u Bah Shemping Mangu, hapdeng ka jingmynsaw ba ka jingkit ïa u sha Robert Hospital u la khlad noh ha ki bynta ka surok Bhoirymbong. Kumta ki bahaïing ki la kit noh ïa u sha ïing jong u sha shnong Tyrso. Shuh shuh ha ka jingïakren bad uwei uba ïadon lang uba dei u trai kali bad u Bah Shemping ha ka miet jong ka 21 tarik u Nohprah 2025 u la ong ba ki bahaïing ki la dep ban ujor ejahar halor kane ka jingjia ha ka por mynsngi. Haba ïathuh shaphang ka jingjia u la ong ba ki don ki Khasi kiba kam ba dei na Mawpdang bad ki don palat ïa ka 10 ngut lem ki bar jylla. Shuh shuh ïa ka jingontep ïa kaba sah u Bah Shemping kan dei mynta ka sngi ka 22 tarik u Nohprah 2025. Tu hapoh toll gate tu em tu surok thymmai tu, te man ka por ïali kali beit tu da. Te nang mynta pat da ïa ap lypa u tang i kren i khana ïoh re la shu ïa dat biu sa. Nyan biu. Hamar hatu toll gate hi mo? Ha, tu toll gate tu. Ha, hamar toll gate tang ba hapoh sa. Ba nong ba ha toll gate parong ra. Em tu surok thymmai ta. Surok thymmai ka ban leit shatei sha ki bynta ka New Shillong, yes, ha? New Shillong, ha. Ba kane ka kari ba, ka ïa kari kit skum mo? Kari kit skum, ha. Shano mo leit pynhap skum mo? Mo leit pynhap skum ni sha Nongthymmai. Nongthymmai. Nongthymmai, Happy Valley kitu, sha ka pynhap skum ta. Tang ba em lang ngan du men. Oh, em lang phi hatu hi? Hatu baja? Hatu baja ta. Te namar kali jong nga ba long kit nong ha skum jong u ta. Te nga lap ri li tu driver ta, mynta te li chong sa. La ïa kren mut, la ïa kren hi ban ïa kren ong ïa kano ka dur long ba bat phi namar ba kat ki trok ïa pynlait phi de ruh mar legal la ïa kren hi mynta. Tu sia wat wan na ka ding shu nyan mynta. Ïa kren phi kumno ong ïa ai ta phone pulit ong ïa. Ta phone ïa le la namar ba. I der ba, ba kala der ba ïa to da khang, i leh khang lang i trok bor sa shu kren ta. Ta ong kita phone ur ba shnong, ta ong kita leh leh ra namar la shim i ka phone ta. Kini i ka phone jong nu ba khlad ta. Te pan da phone, ta ai ki ka phone. Te nu ba khlad ta ong ta i leh bat ki ka phone, kali ro bat, ka phone ro bat ong sa. Te ai ri ka phone da ta se ïap i. Te wan shu kawei bad kali te kali rem i ong ki nga i sur nga te kali rem. Te wan te kata te wan di siaw te shu ïa pok shu ïa dat u ta ïa kren ïa ïa sura. Ka mut ki shoh ruh tang ïa u hi. Ïa nga ruh sha shoh khana u tau driver da khmat bad kali ïa them da. Da bri lupa ki po ïa ta kyndong to. Ha kyndong. Ka mut ba kane ka kali ba kit skum ma phi. Ka mut mut lei na katu ka surok bypass ba thymmai sa katu. Mut lei na tu namar man ka men. Ong ki lei ba ki na tu ta. Te nga da tip ra nga namar ju lei re ïa lei ba khana driver don driver te menen ba lap ro. Te ju lei lo chong sa menen. Te ong ki da tu ba ïa lei ta. Te ha menen mit te la ïa ap ki mo no mut tip ra. Kita kiba bat ki dei ki Dkhar ne ki Khasi ne? Da lang bad Dkhar bad Khasi. Kita ki Khasi, ki dei kiba nano tharai? Ban ong nano nano tip re, tang ba shu ïa kren ngi mlu man ata ngi dei na Mawpdang ne nano nano tip re tang ba. Atu te nang ong sura la ïa bun nga te phi. Kumba katno ngut ïa ri e ki tu. Ni ban ong khein naduh kata shu antat, poi 10 ngut no te em ki phi. Te na ka long na ka ïa ka daw lei bat ki ha ka ri kit skum mo? Ong ki ba dang shna surok shakhmat. Te kylli hi ong ki hano surok, ka hano shna surok. Katba lei long dep te surok. Te ong ki, ba bat shna Mawpdang na kumno ong ki namar sosial im ai lut shipang lak kren na kumno shipang lak kren kumno nga te lak kren tu ïa tu sia nga kano ka dur namar Shna khnang surok der man mynta ki public te. Namar lei na dam ro ïa lait ra kali skum te nani long lait ka surok he ïa la shna mi te. Ngam sa shalai karen. Te siap dang ïa bat tip ïa ra ta. To ka mut kita ki trok ki ïa bat ïa ki na tu kumba chi phi. Ki trok ha ta mynmiet da tai sa ïa ki shi ngai lei dang ïoh shi ai pas ki trok. Tip trok jong DCC ka. Te long kita te ki ïaid phi sa. Kita ki trok DCC te ki ïaid na tu sa don lang ki mynmiet. Mar ba man ka por khang ki paid. Don paid te tu ki. Te dep khang ki paid te man ka por ni sia khynnah ong ki shu luid lai te tu paid. Khen ki shu khang dei ki trok. Te ïa lei ki man ka men. Te mynmiet pat te long khang ki tu paid. Te ni sia khynnah te luid ki sa tu paid ïa law ki. Ïa law ki kine ki khynnah kiba don tu ka kari kit skum hi. Te ïa law ki tu paid te ong ki te sia ba ong balei ba law nu paid la dep khang tala dang ta sai kano. Te tala ïa khang u mlu mala te. Don ni tala ra, tala u ïa. Tang long da khang kane ki man ka por long lait kita tu paid. Shu bok ki mlu mala tu. Te kita ki kali DCC hato ki dei kitu ki kali kiba ïa pyntrei hato hi ong ne kumno ne? Tip ra ki tip kiba trei ki trei ki dumper ki trei sha Tyrso mo tip ra. Te ong ki mar ta wan te ki kali DCC. Te namar ïa la kitu sia khynnah la ïeng lan ta pok surok te ka ïa dan. Te ong to plait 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 te kali la wan kali u dhar. Te shu sap mo boi ong kumta ta. Te wan te wan ki shu trok. Te haba shah shoh kumta pat long uta uba khlad kumta long u khlad beit hato ka jingshah shoh ne? Dera dera uta uba khlad khlad u sha Bhoirymbong. Hadien shi kynta. Hadien shi kynta. CHC. Dera khlad khlad u Bhoirymbong ha don dukan paralok tu. Te i nga te ka por don shu la phet la sha nyon nong chong ma. Te nga la phet nong nga. Te la phet nong nga la chong te tu sia ïa wan na den ïa lei ïa dukan. Ada u wan kemei jong sa khlad u. Hadien shi kynta. Ka mut khlad u khlad ha kane ka dukan sha. Ha dukan te ba ba khlad dukan sha ma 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 tang ba. Ka mut pat poi ra sha hospital te. Er ka jingpoi hospital. Poi ra haduh dam sait la poi ki. Hapoh dam sait. Okay. Tang ba nong khlad na dukan sha ne khlad sha surok khlad sha nu tip ra ba start. Ka mut dei ha ki por ha ki bynta Bhoirymbong sa ba poi. Te long pro poi Bhoirymbong dang kren dang ïew te. U bru dang kren beit dang ïathuh khana beit kum tu te. Te tu sia paralok ba lei bu ïa ba kumta ïong ïong ïa. Ïa lise ïa shu pang nu mala tang na ka daw tu ïa sha sho tip ta. Pyrkhat pyrkhat ar dung Shillong khlad ni ta. Khlad. Wan ngar don ni ra shi lei ta ka ba sumar u sa. Ka FIR la ïa buh ne mar buh phi katu? Ana ïing tharai nga mane ïa lei pulit la dep leh postmortem me te ïoh la ïa buh ïa nga nga pat ïa kren nga wat tu mama mane ru. Long haba la jia kumta pat, te long kita ki kali kit skum jong phi ïoh namar ïoh ban lei shata sha Nongthymmai ba thmu ba lei buh ïa utu skum. Hadien na tu pat te long la lei ni na poh Mawtawar mane mynstep. Oh, ka mut u skum te ïoh ïa sa ban pynpoi. Ïoh ïa ban pynpoi, ïoh ïa sa ban pynhap. Oh, long tang ha u pat te long ba la mynsaw te long. U te la mynsaw na kine ïing. Oh, mut rah noh sha ïing sa. Mut rah sha ïing mut lei buh sha hospital. Oh. Poh Roban. Ha. Te Poi Adam te la ïa phai na ki ka stuk ki ba mlong sura briew. Oh. Te la ïa phai na ki. Oh, ka jingmut ba mut rah beit u sha Robat. Sha Robat hospital ha. Tang ba hadien ba la ji noh ki ba mlong sura briew te long phai noh ki sa. Ban lei sha jing. Ha, ha. Ka mut namar khlad ha shiteng lynti ha por ba mut rah shapoh hospital. Hospital. Te hadien ba khlad noh u pat kumtu mut rah noh sha jing. La rah sha jing namar ba stuk ba mlong briew sura ong. Ka mut u khlad ha ki bynta shuwa ban poi ka dam sa. Ha ki bynta surok. Ka bynta surok ban lei sha ta sha ïa sa, ha ki bynta jong ka dam sa to. Long ka kumta hi. Oh. Long ka kumta hi. Namar ong ki haduh u poi hi dang khluit te u briew. Mynstep. Tang ba i me don lang tang nang ong ïa ra duh kano kano ta. Tang ba la shu sngewthuh ba u la khlad noh sha ti ha shuwa ba rah sha hospital. Ki ba ïing de ki la sngewthuh i tharai namar ki la pynphai bang sha ïing tang. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta u khaw ka mluh ka umphniang ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.